ai kublai fi we baro haga kerteng kabudan bortam ga jong try unong penem jungi Jesus Christ ngadap da ga jesungu yu blai ba naga por naga sngi ngayo ban kren ga ktin ga jong blai wi je fi dei da ga daw kwa ban kren ban ya pasiau bat fi ban kta ya fi ban thmai ya fi ban kerkhu ya ga jingim ga jong fi man lagaski ublay jungi uday waim baday da ukren mday manganga kren rey ublay ukren yapi ka nyaga ni gaski ka bamta ublay shupanan kamya rey day ma ban kren yapi agani ka tayo le ni gisngi ngila ya kren chapang ka bau jisu ang ngalom bat mentarung ini poi biang sakway bat ka benta bau jisu ang ngalom agani ka porum ang Yonis no bakatway ke khat ba arsan wang Jisu la anga ka ngalong kata ka jingmi pat bat kata ka jingem tau banget hanga lau la yap unyo im baru briu baro uba im bat ubanget hanga onom yap lano ru kene ke jingjia ka ba Lazarus la yap ka Mary ka Martha ki bahiem baro ki la snosi namar uneu ba ujongki ulai yapno bat kilas ngo blau kilas ngo kenja kilas ngo do ado kata-kata namar ba uneu ba jongki dan shu apneng jongki shwai kata shwabo Lazarus uyap kila khat yu Jisu balkong Jisu wan para jongi ustam wan bakila khat kila invite yu Jisu and Jisu klam wan hadu ba layap no baru Jisu hadir nang tawan siya kata kayeng baru wan room day kasngi lay on tap andre wan kasngi sao hadin ba latap yo ladap yap bara bo Jisu wan kamar tha ka om try la sma utung de try la sao sngi ladap tap yo baru la sma utung badeng ta Gasi haga ni kapor tanga snow yo badan na peneng jompi pi snow bakata ka jingim ge jompi kala sma utung shisha sma utung namar balayap gasi ka dan haga ni kapor nga snow dan na peneng jompi kata ka jinge dai ge jompi bat ka ni ka briu ka ba pp8 men chua pi snow kum bakala yap no pim dan jing 8 chu in ka briu bat uniu briu ba 8 ya piru mo kong Pisngo bom ichu ya pisngo kani ke jing dai apreng jong pi syukurim pisngo ba ka Shillong tanggata ka ba syadon lang rim don shu kata ka jing im nani kata ka jing sngo tanat nani kata ka jing sngo bang nani kata ka jing yadai apreng jong pi pisngo ba kani ke jing dai kala sma utung kani ke jing dai kala yap but piong lam no dang lam taki khon nginya im kani ke yem marki khon takada Shillong jubor marki khon pisngo ba tong ngin sia ben peni chiki bangin don ki chinga dai andrei phim juya kran shu phim juya thia lang shu phim juya don ye kata ka jinga dai ppi la ga jong ulok jong phi ya la ga jong bat pisngo bai ba kan ka jinga dai em kam da smut na chu te tang ba hapo download jefi kam hun wala da phi long kum ta han rei hapo download jefi kam hun hapo amen sim jefi kam hun but kapan sosi kapan khoslai namar ba kla Shillong namar bam bansi ka jinga dai ka jong phi ka tukut ka jinga dai ka jong phi kala yap ba pi smo kum la smo to but am tang ka jinga dai ka jong phi para briu han rei asngo da na preng jong phi ka ni ka por wat ka jinga dai ka jong phi bong blai ro phi smo kum kala yap phi smo ba kum ba kala sma utung Pisngo ba kala abiang kat to blai uklam la le e ga jing ga jonga ba pidan ga jing bitar fi bitar ni blai namar ba ngasngo ni ga por na preng jong fi pila duai ba ipa jong fi in kia ba ipa jong fi in klan no an rei Jisu klam ju ba ba ipa ila klan no pila yam pila ktang pila paj do no ba pila dom ru yo blai pila ktang ruan yo blai Pisngo bagni ke jinga dai menta kala dukut bakala yap bat kala smautung bat kam dani esho
Dengan kuah abang ifi ke dia sengi ke mentah. Bau belai umpat yau. Kajing idai ke jeng umpat fi kampat semautong. Utrai e fi. Kuah abang ifi bau e fi do kata-kata. Lada dei mapi la dom yu belai udang e fi. Bau utrai udai bau. Hoi pila yam pila smosi ong kaktin ke jeng belai. Dari Jisu ong mai kata ke jeng sosi jeng fi pen kelas ke jeng kemen. But pimla ban sung thu ba nakata ka jing sung si ke jong pi kan khai ki ba phla kuma ka breu haba ka su khon ka shep ting ka sung si ren da la khai tai khon ani kada kamen kada klet no wat ya kata ka jing pang kada klet no wat ya kata ka jing sung si ya kata ka jing shep ting baro anda ba ka la khai tai khon ka ba mut i tai khon ya jing kamen khambun bun sha ban ya kata ka jing sung si ya ka ba kata ke kami kalau di mana, maka lo kumju ya piru akan ekspor, maka ni kecing ketang kecing fi, ni kecing susi ke bapi pidan, kamlong eru bat ya kata ke bau beli usapan kah, lembag ni kecing cia, kepalawan jah kecing kecing fi, ngai utra revive, ujisu ang ngalong kecing mipat, ujisu haba ulayap mipat, bat ngai, maka kecing ada kecing fi utrai kan mipat do mandagasni. Ulang ke jing ipat baga jing im ai jing im thamai pi snow kumba ke jing dai ke jong pi hayeng assemble tu kurim ne baga ne kurim ne bagi kon kalan kot kala yap kal smau tung try wang along ke jing ipat try la bende ya ki kamba baga ne ke broken relationship ke jong fi kan wan biang sya kata ke jing thamai bau jisu mi ipat na kan lom jing ta uklami do ju udur ne do ju ubreu ulami ha ke jing thamai wat adu bagi senran kami tu syu. Barang ngai abau try un mi pat ya kena kejing ada ke jong fi anda kala mi pat pin salengo. Piang ani kala thamai do kata-kata bagan pin pala ya pish ka dia. Tanai tawa num du men sim wat num snow kut lat na mau try jungi du try. Uban le iki kamba. Pi snow hagi kam ke jam ke jong fi snow kumba kan khang no ne kan kut no pi snow bo kala yap ba smau tung teng yo nong teng so na pling jong fi pi dik tung pla smau tung kum bok smau tu tung ndre ko ab no fi ka tung de baram tung de bar koridor lo kata ba de tangi beruspa gi babam tung ko ab no fi ha men shwa gi on de tangi beduk bam tung re mentagi de gi beruspa gi bam tung ha ga jing smau tung kadang kador ge baram mga snow ka ni kapor menta ei bu try le ga jim ga jong fi ka lam ka baram dor ka ta fi snow ko mas mautung re hagata ga jing smautung kadang ka dor ka baram do kata kata blem lagi kamba kombo la pen mi pat yu lazarus na ga jing tap on pen mi pat ken ya kata ga jing dai ga jong fi hayeng ga jong fi ma phi ka kurem bo le kurem jong fi ba ga jing dai ga jong fi bo play kan thmai biang fi snow kombo khon jong fi la yap hangani ka perthai fi snow fi la sneng fi la kraw yu fi la pni on re ai problem pala fi nang yo thia yo dem fi shu kan de beta man sim shu sir beta ka man sim tip ka ban jayu tip yo si phang yo phone call tip sa si phang fi yo snow ka khubor ka bakum no fi sir fi tip no khon fi udan cha ai phim tip ka sir ka man sim ka fi ka kan de oh ka pang ka man sim ka fi ka kan jut ha po jong fi snow thu tang no fi negatif ya kan ni dah khon si pi snow ko ba la yap la smau tung shisha uji surang kan ngi mi pat on pi mi pat ni khon jo pi ha ka jing thamai ya snow bom dan ke ge bom la trai wa ngalong manga ka jing mi pat bat ka jing em on ai jing em thamai on ai jing em thamai ha ga ni ge yeng ge jang fi bat ngai ke barok ke nong thamai ke barok em bom trai le em kan long shisha ka pen kan wan biang tu ka jing bang kan wan biang tu ka jing thiang kan wan biang tu ka jing su tanat palat ban ye ka ba pimat man chua ka ni ka ba khat do kan long kham ha mar ka ting ka chom lai kong ka wan ka ba khat do kan kham thiang ban ye ka ta ka ban dum kong the last wine is the best wine ban man ta ka de ka ta ka best tam try ai ha ka jing im ka chom fi ye try ka khui fi ka ni ka pa wa ju ku slai ye ke baro try pen mi pat fi try pen mi pat ye pi ngai un pen mi pat ye pi na kata ka jingdom un pen mi pat ye fi na
kata ke do jing kermen mi pat de fi na ke bu so ta la ko la te baro shikata try la fi ngin dwai ke ni ka por ka ba try ni ka por ngadap de ke jing sungo na mar try me ong na long me long ublay ubalong ubapan mi pat ye kita ki baya try me la pen mi pat Lazarus la pen mi pat ko try ya ka khonu Jairus ba u khon ja ka riu kan thai ba ya la deru try me la mi pat aga sngi ka balai ba kam dan ke ai ru ka ba ha me ko try men pen mi pat i gi khon ge jang me na ka ta ki jing dei ge jang ki na ka ta ki ko try ke ba ki snow kum ba kala dukut kum ba kala yap kum ba kala pot ba try ngatem la ka dei ge ha ge jing dei shikurim ke jang fi utrai Nongthymmai ke tala da fi dei ke jing dei bu khon jfi na ba ke ka khon ke jang fi na snow da na preng jfi ke ne ka por pi shong tam men ki khon ke jang fi ke la phet na fi ke la don la ke jang ka yeng ke jang ki ba kim juan jang ai fi bat nga snow ba ki khon ki don chpareng bat kim da e je fi snow ba ka jing dei ke la dukot ba nga ngai utrai restore ya ka jing dei ki khon ki bu no je fi ngam tep ya ga hin rei utrai un per smut ho ki khon ke jang fi ha ke jing bakla ben shwa ha ka por ba pi bidang samla ho pila em ke jing em ka ba le se film la ban ai jing e ru ki khon ba den ta ki khon kim e pi men ta pi smo marwai pi smo kan ja pi smo thang pi smo kum ba ka par thai ka la put na kam men toy pi ru spa vi don ka spa ka pho hen rei ka ta ka spa ka pho kam dan jing men toy ma ki khon ki ti kim kwa he ru ta ka spa ka jang fi kim kwa he ru to ka yeng ka la thau yu ka jaka fi ai kim kwa he ru ye ka ta na mar ba ki snow ba kam dan jing mut ka ta ka jing ai ka jang fi na mar fi klam ai ka jing ye ye ki don la ka jang ki yeng ki sam ki don la ka jang ka spa ka pho ki ngim dan kam ka jang fi mai utrai Nongthymmai ni khon ka jang fi ka don she jinai utrai ka ta ni ka khon ka jang fi ka hallelujah ha gar ngu Jesus blada pi dei ma pi ru kong kata ka khon nga ngai utrai ka ta fi ba nga ngai ka ne ka jing dei ka jang fi na dom ta ka sngi ba imei jang fi kan wan biang sha ka jing Nongthymmai utrai Nongthymmai ta ka jing dei pi sngo bla yap pi sngo bla dukot pi sngo bla pot nga ngai bu utrai Nongthymmai imei jang fi nga ngai bu utrai Nongthymmai pi rum ju hallelujah ngai mele ki kamba trai ron ba thang ye mer oblai hani ka pol ko na trai ngai ko na ba ka ne ka jing thang kan ka la sha ka jing bang trai ngai ko na ka jing pot ko trai kan ka la sha ka jing em ba ngai ka kamba ka jong na trai men man ko ka ben sem kan jat no de ba baro kin wan poi sha ta ka jing ka la ka mot ba trai na te ba men ben ka la yang ka jing yap sha ka jing em ka jing tim sha ka jing ka khu ka jing de kot sha ka jing dai ha ka teng Jesus no pem hallelujah amen hallelujah try kar khui fi kom asmo banga krane phi ga ni ga ski bo try gom or e no i me cham phi ha ma mi klet no ke e ki ba ila le e phi men shwa klet no e ki kin tien sarong ke jo ki klet no e da ki kin tien ke ba ila tim ye phi wat ai ba ga ni ga jing dai kan sa kot sa ha ga ta ga jing yap ta ga jing pot ki le no diang phone ni me cham phi keren ni pan maap ni bala ngai kan wan kan jing kar khu ga jing ka jong fi tran kar khu fi kum le shi sa phone nga ni yo ban keren bat fi ba ala fi long ban wan ba shi ga jaka fi la ban wan tran kar khu fi kum le shi bon in sikit ba amen